up. BLEI ba. Nano me one. One to jimbam ba. Ayo to jimbam. Ban ba than palat ba ngam don Jimbam ni ngar mathan. Isa ba sngaw bhas ba. Ana jimbam. Sngaw ba don jimbam ba. Isa ba ani ba isa. Isa ba jimbam ha isa ba BLEI ba isa ba. Isa ba isa ba isa. Isa ba isa ba isa ba isa. Isa ba ani ba isa ani isa ba isa ba isa ba Uyam pai dok nut namar bolo tangan pelat aduk kata-kata namar don jingbam syu hieng ban bam udang mut polai thit igne jingbam paun bam namar bola tangan pelat penban ula syak kene haune ubreo sien KYRKHU bangan iyo mengamdai mansyu kan mau kejingin kan mau ina ya lami kejingin cuma dosa na IT we kita jisu pan amin. Up. BLEI ba. Nano me one. One tuition ba. Jimbam mang ne. Don jimbam ba nga one tuition nak lemak jimbam ba. Angan pai. Don jimbam ba pa edu. Ai ba lu ba. Ai Asane
Ndon bisa. Sayu ta. Sayu ta. Ndon. Bom don. Ab sana. Syuk. Ai mà ai. Lên rồi mà sao? Giang lên nói nhá. Jerat eme. Betul mah tu sekali mesok ingat bang waktu son. Tu kedai pak nang jong me. Balai pak umne je UP. Balai pak. Ni balai pak. Nak UP. Pak, lapang pak. Don besok ya. Pak lapang pak. Oh, abang kan buat abang. Apa? Siang pak. Siang pak. Uladap daga jinglango. Balai ba une uyarap yanga. Ula kali jing kali yo. Kei ba pelong ipi kumni banjar benga habang lada syok ya pi. Dei traji sukan ba penlong inga. Lang ba kekten jong u. Namar kekten jong u ke hikai, kekten jong BLEI ke hikai yangi. Ban e iki basion jong ni. Ban lek bahai iki, ban yerap iki lah kano kapor. Bat bangidai ban long ka nuksa na kabenta ki wei. Te ba kunta ngan yelam nak pisi ye jopi. Ya ba. Kiprolog pa jona kini kapor. Kaktin jong BLEI ka ong naga gospel jong u Jesus Christ kat kum Matias kalanong kabasan kadakot kabakhan riu. Topen syai kum tai ka jing syai jong pi hakamat kibriu bakin yo i ka jing le babaha jong pi bat yo ya ro yo kupa jong pi ubaha bane kiprolog pa ai ba ka jing long jing im jong nga bat jong pi bakan long ka gospel nam ta kiwei ai ba ka jing long jing im jong nga jong pi bangi im malagas ngi ai bakan long ka nuksa ka babaha nam ta kiwei kaktin jong BLEI ka hikai ngi bagin kinong shon jongi bagin le bahai ki bat bangin duai ro ye ki bat tim yengi bat ki prolog ba ijunga to ai bangin yarap ye ki bat shon yengi bangin le baha ye ki shon yengi im dai ban siu kliang de ka basniu ye ki shon yengi